Ka DREAMS Mission jong ka sorkar jylla mynta ka 13 tarik Lber 2025 ka la lum la lang ïa ki khlieh nongsynshar shnong na kylleng ki shnong ha sor bad khapsor halor ka jingïaphylliew bad ïa ai jingmut haba ïadei bad ka jingngop ki khun samla ïa u drok bad ka jingrung bad kumno ban khanglad ïa utu u jait jingdih hapoh ki shnong ki thaw. Ha katei ka sngi ba ka DREAMS Mission ka sorkar ka lum ka lang la wan mynship mynta bad sam lem ki jingai jingmut u SP ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem nalor ki nongïalam shnong. Na ki liang ki nongïalam shnong ki la pynpaw ba ha kane ka jingïakynduh ka long kaba donkam ban pyrkhing bha khamtam ïa kito ki khynnah kiba dang san ha ka rta jinglong samla ba kumno ba ki bor shnong ki kmie ki kpa kin hap ban pynïadei pynïajan bad pynjuh ïa kito ki khynnah kiba dang san ha ka jinglong samla ban ïatreilang bad ban rat dyngkhong ïa u drok. Shuh shuh kitei ki nongïalam shnong ki la ai jingmut lang da kaba donkam ban plie ki madan ïalehkai kynjat bol ne indoor lane dei ki tennis, basketball bad kumta ter ter ba kin ïoh ban pynlut ka por da kaba ïalehkai para khynnah ym ban lap miet lap sngi ka shong thad lad ha ki surok ki lynti ki syngkien. Na ka liang u Bah Vivek Syiem haba ïashim bynta ha kane ka jingïalang u la ai jingmut ba ki dorbar shnong ki donkam ban thaw ki Village Defence Parties, VDP, ban pynkhlaiñ lada don kino kino ki jingjia hapoh shnong poh thaw namar ka VDP ka dei ka lad ban nyngkong kiba lah ban ai ka jingïarap lada jia kino kino ki jingjia kyrkieh hapoh shnong poh thaw. Bynta jong ka shnong kaba ïa mih ban teh lakam ïa ki khynnah, ïalam lynti ïa ki khynnah kiba lehse kiba la drop out ne kiba la, kiba lut ei ka por. Kawei ka bynta ruh jong ka shnong ka long ba mynta kumba ong sa ba ka specialized ANTF, state ANTF. Ngi dang don hi ka district ANTF. Ka state ANTF ka kham peit ïa ki case kiba kham, ki commercial quantity ne ki case kiba kham heh. Ngi na ka district ba ngi dang peit hi ki case kiba rit. Bad na kiba rit, na ki case kiba rit ngi lah ban poi sha kiba heh. Bad ngi donkam ïa ka shnong nongrim hi. Ki case ba kin skhem, ba kin khlaiñ, ba kin poi sha ka jingjop ha court hi ki shong halor u sakhi. Uta u sakhi da u poi sha court hadien shi snem ar snem ban la ïaid ka trial, da um lah ban batai kaei kaba jia hangto, bad ka case ka la fail. Hooid, bun ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong mynta ki la sngewthuh bad ha kito ki jaka ki la jur, ki la tip kaei ba dei ban peit, kaei ba dei ban pynleit jingmut bha ha ka por ba kato kan sa poi ha ka trial. Kiba lah ban batai bniah ba dei. Ym ban shu ïeng hangto, ban shu ïadon lang hangto. Kam don jingmut. Bas lashai ka la sdang ka trial ba dei, ym lah ban batai. Te ka case ka synjor noh. Ka don ki shnong ba dei ki bym kwah ban wan shakhmat ban long witness, bun ki briew ki ong ba em, kim kwah ban don ei ban court ei, kim kwah ban don bynta ba police case ei. Kane ka jingïaleh, kane ka jingmynjot bha haduh katta katta. Hooid, bun ki ong hooid ngi ïaleh pyrshah ïa drugs, bun ki ïaid campaign, ki leit rally, ki don jingïalam kane. Hynrei katto katno ngut ki briew kiba ong hooid da lei lei wat ngin leit sha court, da leit sa shi sien sha court ruh ngin ïaleh. Bun ki ngut ki nam ki ong ba em, ngim kwah ban leit, ngim kwah ban long sakhi, balei ba la khot sha court shisien khlem long, leit biang sa shisien khlem long. Leit tang arsien ne lai sien ruh la ïa noh. Next time ha ka por ban la kem biang la ïoh ruh drugs, kim kwah ban wan sakhi. Pyrkhat ïa ngi seh man ka sngi. Ngi hap leit court jan man ka sngi. Te ki phew tylli ki case. Ngi hap ap mynta, ngi hap biang ki case records, ngi hap ap na kata patrol de kane katai ka bun tylli ki kam. Phi ruh phi don kata ka bynta. But nga kumba ong karen, you need two hands to clap. Te ki don ki shnong kiba la sngewthuh ba don ei ei hi. Hashai kum jong Bah Ardien ki la don ei ei, ki la sngewthuh ka shnong te ba la ktah, la ktah ïa ki khynnah kiba dang heh dang san ei. Te donkam ïa phi ba phin ïa wan shakhmat mynta sakhi, phin ïa peit bha ki procedures, kiei ki procedures ki leh. Naduh ba, naduh ka seizure, shaduh ka pynri test, naduh ka measurement ka jingthoh. Te phi hadien phi la sngewthuh ïa kata, shisien ba phi la sngewthuh ïa ka procedure ba phi lah ban batai. Ki don ki rangbah shnong phi la tip ba procedure shnong phi ba khraw. Bad hangne nga kwah ban ong ba kum Kum ong i Bah Bul mynne ki don ki khynnah ba la mop, ki la leh ei shuh. Bad i sir i ong ba hooid ki don ka ban long sensitive issue ba ki hatat ki dei pressure ki leit ki rehab. Nga sngewkwah ong hangne ba ka shnong hi ka lah ban pynthut ban pynngor ïa ki khynnah kiba lehse ba la ïeh noh shiteng por ïa ka jingpule. Ïa kum ngi ong ki dropouts. Kito kiba shu shan thala ba shu thad lad ha surok sngewsih. Kito kiba ym don ei ban leh, kim ïa beh ïa ka kam ne ka jingpule. Ngi donkam ban mobilize ïa kito. Lada ngi tip ne em katno ki don kum kita ki khynnah ha shnong. Ba ngan ong ïa phi mynta, ngin ïa peit kine ki kam duh kam them hi, ka jur shaba palat mynta. Bad bun hi mynta ki peit ki peit kylleng kylleng, khamtam SDO hi ha lap hi kita ki homeless, kiba la buaid, kiba la kyrni ha u drugs. Bad kine hi lehse ki wan na kano kano ka longïing, bad hadien ki la poi sha utu u akor. Te ka long kumne kaba kongsan eh ngi dei ban pynthut ïa ki, ban ngi dei ban ïalam ïa ki sha ka lynti kaba dei. U khynnah uba rit, uba lehse 13 snem, 14 snem, 15 snem, u sdang shad u sikret, u sdang shad u kynja, nangta ter ter ka sakir. Da ngim leh ma ngi ei ei, da ngim leh ei ma ngi, da ngim ïaid shakhmat, da ngim mih na shnong hi. Kine ki khynnah kin nang shyntur. Ki paralok jong ki kin nang wan, kin nang ïakynduh ïa ki, ong ki peer group. Bad na kata ka kynhun ki phin leit mynmiet mynïong lei ki phin lap beit. Ki khynnah kiba don kiba ïalum ba ïalam ha kino kino jaka. Kiba lehse ki ha ka jingpynïaid jong ki, ki ïa sdang ban dih shuwa. Nangta ka dang kiew kata ka jingmuja jong ki. Bad hadien ki la ïoh hi kata u jingbam hi, kiba la ïoh hi kata ka jingbuaid kaba sngewtynnat bha. Nangta ka pan ka jingngop. Nangta ka sdang ktah ïa ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw. Bad ka shnong ka thaw ka sdang ktah na ka jingtuh jingthiah, ka jingluma ka shnong ei. Um pat da long familiar bha ki song em em hi, leh shuwa haduh, leh shuwa kane. La don ki rangbah shnong haduh katta la poi, la tip ïa ka procedure jong ka MTPS. Te ha kane ka phang hi nga kwah ong ba haba phi ïa mih shakhmat hi, phi ïa bhara shnong ei, phi donkam kawei ka kynhun kaba na ka sorkar ka la pynmih, ka dei VDP. Hangne ha sor hi duna palat ki VDPs. Balei ba ka kyndon kaba buh ha ka VDP rules 2008 ka ong ba ki VDP ka dkhot, ki dkhot jong VDP ki dei ban don 25 shane. Hynrei kata ngi la pyn, ngi la ong ba hooid ngi dei ban realize, ngi la khot sorkar ruh ban pynduna noh, lehse haduh 13 ne 15 ban lah ban form ka VDP. Bad nga sngewthuh ha sor ne ka jynjar ba phi ïoh 25 ban form ka VDP. Hynrei sngewbha ïa shim khia ïa kane ban form noh ka VDP. Na ka VDP mynta ka don kane ka memorandum ka la ong na ministry ba ngin kiew noh kane ka pocket money ne ka don jinglut kaba long ïa ka VDP, na 300 sha lai shaduh 3000. Bad mynta ngi ïa dress ïa ka VDP ruh, ym ki uniform ki ba long pulit, ki don ki vest, ki jackets ki ban ong VDP. Khnang ba don kano kano ka jingkulmar shnong ne kano kano ka jingdonkam jong ka VDP hangta. Lehse ka lah ban dei ka accident, ka lah ban dei ka disaster, ka lah ban dei ka jingkulmar shnong. Ki na mih ki VDP hi ka nong ïa ki. Ka da pher shisha, because katba wan da pulit, katba wan da pulit ha tu jaka hi, ki lah, lehse ki lah ïoh ban attend ïa katu ka jingjia, ki lah ban ai jingïada bad kano kano ka jing poi sha ka court ba da jingsngewsih eh, te ngi la ïohi ka jingkam jingkam ki VDP sha ki thaiñ Mawkyndong. Khamtam ïa ba jur ha ka suba Mawshynrut, ki VDP, ki briew kiba lah ban ai kata ka jingïada ban poi nyngkong ïa kata ka jaka ban pynteh la ka kano kano ka jingsniew ne ka jingkulmar hangta. Te sngewbha ïaleh ban khamtam ïa ki ïa kren ban sngewthuh khamtam ïa ka ïing ba kam dei ban buh por. Kam dei ban i ban kan pyrshah ïa kaba lah ban pyni da ka jingïeit namar ba phin pynduh ïa ka jingdih drugs jong u da kano kano da ka bor, ne da ka jingbitar kam long. Ka dei da ka jingïeit ban kyrpad ïa ki ban tan ïa ki sha ka lynti kaba dei. Kata ka dei ba na ka liang jong ngi ki bor shnong haba ngi tip. Hynrei lada ngim tip pat ngim don ban tan ïa. Te ba kumba, kren ne ko jingïalang, ngi hap ban da screen ma shuwa ngi ai wai. Mo ki trai ïing, shuwa kin ai wai ki dei ban ïoh ïa ka certificate jong utu ba wan shong wai ne kaba wan shong wai na ka shnong kaba ki shong mynshuwa. Ki dei ban ïoh ïa kata ka residential certificate ba ki shong ha kata ka shnong la kata kata snem ki dei ki briew ba bha. Ngi dei ban ïoh ka jingpynshisha, hynrei ba ngin shu ai wai kulmar kumto khlem da tip ka long kaba ma ïa kata namar ba ngim tip kito ki briew ki wan na ba ki wan da kano ka jingthmu ban shong shnong. Kata ka dei ka kongsan. Tang kaba long mynta ka sngi ka jinglum jong i Bah Francis kum u Mission Director ka DREAM Meghalaya. Ka long ban pynsngew shuh shuh ïa ki bor shnong ba ka jingeh jong drugs kam dei kaba dang mynnin, ka dei kaba la slem bad kaba ïaineh ïa ruh lada ngim leh pyrshah. Te kane ka jingïalang ka ngi la ïoh jingmut shibun ïa kumno ba ngin ïa leh pyrshah ïa kata da kaba lum lang kumno Bah Francis mynne ba lum, i la lum mynta ïa ki rangbah shnong, i sa lum ruh ïa ki seng samla, ïa ki seng kynthei, wat ïa ki principal bad ki nonghikai jong ki skul ruh ban pynsngew paidbah, ha ban pynrung ha ka imlang sahlang ïa ka jingdonkam ban ïaleh pyrshah ïa u drugs. Kata ka dei ka jingthmu kongsan jong ka jingïalang. Jingïalang ba dei ban don activities hapoh ki dong ki shnong. Bah Francis i la ai jingmut ruh ba ki ïing dorbar hall jong ki dong jong ki shnong ki dei ban long ki jaka kiba ki khynnah kin ïalum hangto ban ïalehkai. Mo, ka lah ban dei ka carrom board, ka lah ban dei table tennis, kano kano ka bynta kaba dei ha ka liang ka sports. Kato kan pynlait ba ki khynnah samla na ki jingmlien kaba sniew, ha jaka ba kin ïa shang makia sha rum sha ding, ban ïa shong thad lah shane shatai, ki la don noh ha ki jaka ïing dorbar ba kin ïalehkai. Kata ka donkam ruh ïa ka jingsynran lem, ïa ka jinglam lynti da ki rangbah jong ka dong ka shnong, da ki longkmie, da ki seng samla jong ka shnong. Ka bynta kongsan jong ki shnong ki thaw ka long ba haba ki ïoh jingtip ba ka don kum kata, don nongdih, don nongdih ne haba ki ïoh ki jingtip, ki dei ban ïa plie jingmut bad ki bor pulit. Nyngkong eh bad OC, te nangta lada ka lam pat sha ki level kiba kham shajrong ruh, hap ban ïa buh dien ha kata ka dur. Lada ym leh kumta, hynrei tang ka shnong kam lah hi, wat tang pulit ym lah hi, kan dei ka donkam ïa ka jingtrei. Kaba nyngkong ka ïa kane ka sngi ka jingkynduh lang jong ngi ha kane ka por, ka jingïaphylliew jingmut bad kumno ba ngin teh lakam ïa kane ka jingkynrei jong kane ka jingdih drugs ha jylla ka jong ngi, khamtam Shillong kumne mynta. Te ka long kaei ka jingkyrkhu bad ngi ïoh shibun ki jingtip shaphang kumno ban teh lakam ïa ki bad ka jingïa ai jingmut ka liang iwei iwei. Khnang ba nangne shakhmat kumno ngin ïa kum ka shnong ka thaw ngin lah ban ïada khamtam ïa ki khun samla ki jong ngi ha kane ka jingdih drugs. Te kumne kita ki jingai jingmut. Na ka liang ka jong ngi kum ka nongkitkam shnong, ngi ai jingmut ba ha kaba ïadei bad ki, khamtam ban ki kynja activities na ka bynta kine ki khynnah kiban dang wan, kiban dang ngop ha kum kine ki jingdih. Namar ba lada ngi peit ïa kine kiba la ngop ka jingdih, ngi isynei ïa ki. Kata dei kawei, bad ngi kren ruh ba kum ka shnong hi kawei ngim dei ban ibeiñ ïa ki. Namar kane ka jingdih hi ka dei ka kynja jingpang kaba ngim lah ban tip nangno ka wan, kumno ka rung, kumno ka mih, ngim lah ban sngewthuh. Ka lah ban dei ruh, ka lah ban jia ha kano kano ka por, ka lah ban dei ki khynnah kiba na ka ïing la jong ruh. Te lada ngi kum ngi kum ki nongshong shnong, ngi long shnong, lada ngi ibeiñ ïa ki, lehse lashai hadien habud ka jia pat ha ka ïing ka jong ki kumno ngin leh. Te kum kita ki kaei ngi ai jingmut ba ngim dei ban kheiñ poh ïa ki lane ba ngin look down ïa ki, hynrei ngi dei ban ai mynsiem ïa ki, ngin ïadei palat ban ïaleh shitom ban pyllait ïa ki pat na kane ka jingdih kaba sniew. Bad kaei kaba ngi ai jingmut ka long ba ngi hap ban concentrate pat ïa kine ki khynnah kiba dang khie, kiba ym pat mlien, kiba ym pat mlien ban dih ïa u drugs ban pyllait ïa ki da kino kino ki activities ban capture ïa ka por ka jong ki, ha ka por kaba ki la, ba hadien ki la wan skul, ban ai noh ki por ka kynja game, ki jingïalehkai, ki shnong ki thaw ka jong ki, kan pynlong ïa ki ba kin lait na kine ki jingmlien kaba sniew kaba ngat ha ki. Ban leh ei lada kum ki nongïalam shnong, kum ki nongkitkam nongbah ïa ki shnong ka thaw, ngi lah ban leh ïa kata, ka dei kaba pynsang ïa ngi ka long tang ban ïoh ïa ka jingïatreilang jong baroh ki nongshong shnong ryngkat bad ki nongpynïaid shnong. Lada ngi lah ban ïatreilang, kata ngi lah ban jop ïa kane ka jingeh. Kip Kupar Khasi, rangbah shnong jong ka Mawlai Nongpreh. Te phi lah batai hi kaei kata ka jingmyntoi kaba phi ïoh na kane ka jingïalang mynta ka sngi, ïadei bad drugs? Ka baroh shi katta la bun bha ki jingïalang ba ïadei bad drugs. Hapdeng kane ka kynti te ba la form ïa kane, la wan director, la don ïa ngi. Mat ka don, ki don ka ïa ka, kata ka hope ïa ngi ka ban lah ban teh lakam ïa kane ka jingwan kyrthep drugs. Te haba ïadei bad kane ka meeting mynta, bun tu ki la ïakren. La ïakren ba ngim dei ban ñiewbeiñ ïa ki mo, ïa ki user, kiba pyndonkam drugs. Ngi kum ka shnong ngi dei ban pdiang ïa ki, ngi dei ban aïu, namar katu ka dei ka jingpang. Bad ngi dei ban pynsngewthuh lang ïa ki para nongshong shnong ba kim dei ban ñiewbeiñ iwei iwei. Khamtam ïa kito kiba la. Bad kawei ki ong ban lait ka saphriang. Ha ka meeting mynta ba kren ban lait ka saphriang. Ngi dei ban involve. Ngi ruh na ka shnong jong ngi ïa ka indoor stadium jong ngi, ngi open, ngi plie beit. Namar ba ngi la mad ha ka por ba kam don ka madan, bun ma ki khynnah ki la ngop. Te na kata ka daw ïa ka shnong jong ngi, ngi ka madan ngim ju khang. Khang ba kin ïoh beit ne lehkai ki khynnah ba kin lait na u drugs. Te mynta ruh ïa ka meeting ba mynta ruh ba in involve ïa ki khynnah, kito ba pat ngat ïa activities bapher bapher, ki jinglehkai. Kata kaba sngewtynnat. Namar nga ruh nga dei uwei ba ïalehkai. Te lyngba ka jinglehkai nga bun ki paralok mo kiba la ngop itu itu itu. Hynrei nga sngewtynnat ka lehkai, nga lait na kine kine. Tang kata ka. Nga kwah ba baroh ki lada ki involve ha katu, ha kano kano jinglehkai, la ka dei ka football, la ka dei ka cricket, la ka dei ka ini, ki khynnah ki lait na kino kino jingsngi. Hato ka shnong ngi man ka por ngi shu pynlong ka awareness program, ngi khot kylleng kylleng. Ngi teng teng ka shnong ngi la khot, ngi khot ïa ki khynnah kitu ba la ngop. Ngi aïu, batai ïa ki ba kin ym aïu. Ngi ai ki awareness, ngi ai ki, ka long counseling. Counseling, ngi counsel ïa ki ba peit, ngi dei ba sniew, te pyrshang ban ïoh. Pyrshang ki don ki briew ba la, kitu ba dang shu malu mala lei, ki pyrshang ban pyn aïu kam. Ban aïu kam ïa ki, teng teng ki bylla, pynïakren ïa ki aïu.